Sa shisien kane ka por nga dap da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ïa U Blei, ïa kaba nga lah ban ïakren pat bad phi sa shisien na ka ktien ka jong U Blei kane ka por kaba mynta. Bad ha kane ka por nga kwah ban ïalam ïa phi sha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, bad kata ka long ki jingkylli kiba U Jisu u kylli. Nga sngew ha kane ka por ka don kawei ka jingkylli kaba U Trai u kylli. Nga ngeit haba don jingkylli, ki jingkylli ki dei beit tang ha ka por exam kum ki khynnah skul, lane ki jingkylli kaba ngi ïoh ha ka jingim kiba bun. Te ngi jubab kumno ïa kito ki jingkylli? Lada kum u khynnah skul u jubab, u hap ban jubab kumba ka dei. Lada khamtam eh ka dei ka subject history, u hap ban batai beit thik ïa u snem, ïa u bnai, ïa ki sngi, bad ïa ki jingjia, ym lah ban shna, ym lah ban thaw, namar khamtam ka subject history ka dei beit ka subject kaba ym lah ban thaw. Te dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban kylli ïa phi ruh ïa kane ka jingkylli ïa kaba U Trai u kylli. Bad U Jisu u kylli ïa phi ïa kane ka sngi, u buh ïa kane ka jingkylli. Phi ong nga dei uei? Kane ka dei ka jingkylli kaba U Jisu u kylli. Phi ong nga dei uei? Te dei hangta phi ong kumno pat? Phi jubab kumno ha kane ka por? Don kiba ong, kumba lehse kine ki synran ki ong. Ki ong, hooid, ngi ïohsngew don ba ong ïa me ba me dei u Jeremiah. Don kiba ong ba me dei u Elijah. Don ba ong ïa me ba me dei uwei na kita ki nongïathuhlypa, bad don kiba ong ïa me ruh ba me dei u Ïoannis u nongpynbaptis. Don kiba ong kumta. Don kiba ong ba me dei u nonghikai, ne don kiba ong ba me dei u prophet, ne tang kum uwei na kita ki riewstad ne ki riewkhraw. Kata ka dei kaba ki briew ki ong. Hynrei nga kylli ïa phi kane ka sngi ba U Jisu u ong, phi ong nga dei uei? Phi ong nga dei uei? Bad lada phi ai ïa ka jubab kaba dei, bad lada phi sngewthuh ïa kaba dei, lada phi ai ïa ka jubab kaba dei, nga kwah ban ong ïa phi, kane ka jubab kan jubab ïa ki jingeh ki jong phi. Kane ka jubab kaba phi ai kan jubab ïa ki jingkylli kiba bun ha ka jingim ka jong phi. Lada phi la ai ïa ka jubab kaba dei, ba phin ithuh ba U Jisu u dei uei, phin ïohi ba ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ïa kaba ki jingeh, ki jingïaleh jong ka jingim baroh kin lait noh. Ki jingartatien jong ka jingim, ki jingkylli kiba bun jong ka jingim, lada phi la ithuh ïa U Jisu ba u dei uei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, phin ïoh shibun ki jubab ha ka jingim ka jong phi. Bun na pdeng jong phi phi sah ha ka umdum ha ka jingim ka jong phi, phim nang shuh ban leh aïu, phim nang shuh ban trei aïu, phim nang shuh ban ngeit kumno. Phi don ha ka jingpang, phi don ha ka jingeh, ka jingïaleh, phi don ha ki ram ki shah, phi don ha ka jingshah khanglad kiba bun. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi ithuh ba U Jisu u dei uei, kane ka jingithuh ka jong phi kan wanrah ka breakthrough ha ka jingim ka jong phi. Bun sien ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, bun sien ngi tip shaphang U Jisu. Hynrei lada kata ka ktien kam long doh ha phi, lada U Jisu um long shisha kata ka ban long doh, ban long jingim ha phi, kan ym jia kaei kaei ruh ïa phi. Bun sien ngi shu jubab la ka jubab ba U Jisu u dei U Trai. Hynrei hato U Jisu u dei shisha U Trai jong phi? Phi ong U Jisu u dei U Blei, hato u dei shisha U Blei? Lada ngi tip ba u dei U Trai, lada ngi tip ba u dei U Blei, ngi tip ba u lah ban leh ïa ki kam bah khlem jingartatien. Lada U Jisu shisha u dei U Blei ha ka jingim ka jong phi, phin ïohi ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Phi ïaid mynta ha ka jingkyrduh, ha ka jingduk, ha ka jingim ka jong phi. Lada U Trai u dei U Blei jong phi, lada U Trai u dei U Kpa jong phi, bad kata ka jinglong Kpa ka wan shisha ha phi, bad kata ka jinglong Trai ka wan shisha ha ka jingim ka jong phi, bad ïa kata ka jinglong Blei ka jong U Jisu ka long shisha ha phi, phin ïohi ïa ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ym dei tang ba ngi shu ong ba u dei U Trai, hynrei lada u dei shisha U Trai jong phi, phi ong U Jisu u dei U Trai jong nga, kata ka jinglong Trai em kan pyllait ïa phi na ki jingeh, ïa kata ki jinglong mraw ki jong phi. Lada U Jisu u dei U Trai jong phi, ka bor jong ka jingdum kan ym lah ban long trai shuh ïa phi. Phin ym lah shuh ban long ki mraw jongno jongno. Lada U Jisu u dei U Trai ka jingim ka jong phi, ym don shuh mano mano ba lah ban bat ïa phi. Ym don mano mano ba lah ban leh donbor ïa ka jingim ka jong phi. Lada U Jisu u dei U Trai jong phi. Mano ba dei U Trai jong phi? Lada U Jisu u dei U Trai, ma u dei U Trai, ba ma phi phi dei u jong u. Kiei kiei ki jong ka pyrthei kan ym lah shuh ban kam trai ïa phi. Kiei kiei jong kane ka doh kan ym lah shuh ban leh donbor halor jong phi. Namar phi phim dei shuh u mraw jong ki. Phim dei shuh u mraw jong ka jingpang, phim dei shuh u mraw jong ka jingshah teh shah khum ha ki jingmlien basniew. Lada U Jisu u dei U Trai ka jingim ka jong phi, une U Trai u pyllait ïa phi na kata ka jinglong mraw ha ka jingteh jingkhum jong kane ka pyrthei. Bun na pdeng jong phi Nga sngew ha kane ka por, ym dei ba nga pynrem ïa phi. Phi ak riewblei bha. Phi leh riewblei bha. Phi ong U Jisu u dei U Trai, hynrei ka kam kaba shapoh ka jong phi ka dei ka kam kaba shukor suda. Nga kren ha kane ka por, ym dei da ka bor briew ka jong nga, nga ïohi ïa phi. Ym dei ba nga bishar ïa phi. Phi shu leh mynleh. Phi khlem shakri shisha ïa U Trai da kata ka dohnud ban ong ba U Trai U Jisu u dei U Trai jong nga. Phi shu ong u dei U Trai, hynrei phi leh trai katba mon, phi ïaid katba mon, phi ïaid laitlan katba mon. Phi don ki affair kiba bun. Nalor kane ka tnga kaba ïeit ïa phi, hynrei nalor jong kane ka tnga phi dang don shibun ki tnga kliar jong phi. Phi ong ba U Jisu u dei U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, ai ba U Jisu un long U Trai jong phi. Lada U Jisu u dei U Trai shisha jong phi, phin da sheptieng ïa u. Bad lada U Jisu u dei U Trai, phin tip ïa kane kawei ba u don ha phi, u ïaid bad phi, u im bad phi, bad u don hajan jong phi. Bad lada u long shisha kumta, phin ym nud ban leh ïa kano kano kam sniew. Phin ym nud ban leh ïa kano kano kam shukor. Phin ym nud ban leh ïa kano kano kam thok. Phin ym nud ban leh ïa kano kano ka pop. Lada phi sngewthuh ba U Trai Jisu u dei U Trai jong phi. Ba une U Trai u don ha ki jaka baroh. Ba lada une U Trai u dei U Blei jong phi, ba lada u dei U Kpa jong phi, phin da jin da la ïeit ïa u. Bad ka jingïeit ka jong phi ïa u, nga kwah ban ong ïa phi, kan long ka bor ïa phi ban jop ïa kine ki bor jong ka jingdum, ban jop ïa kine ki bor jong ka jingleh jong ka jingim. Trai u ong ha kane ka por, lada phi ïeit shisha ïa nga khun, nga tip phin jop ïa kane ka bor jong ka jingïaleh. Namar ba nga ngan ai ka bor ïa phi, ba ka jingïeit jong nga kan long ka bor ïa phi. U Petros u jubab u ong, me long U Khrist, U Khun jong U Blei ba im. U la ithuh ïa U Trai bad U Jisu u ong, ym dei ba me ong ma me, hynrei U Mynsiem jong U Blei ha me u kren, ba dei U Kpa uba pynpaw ïa kata kaei kaba nga nga long. U ïohi da ka revelation, u jubab da ka revelation ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei uba im. U Jisu u dei U Trai, u dei U Khun jong U Blei. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la ïoh ïa kane ka revelation ha kane ka sngi, lada phi la ïoh ïa kane ka jingpynpaw ba U Jisu u dei uba lah lut na dong sha dong, ba U Jisu u dei uba da khraw shisha, uba da leh bha shisha, uba don ka bor bad ka jingisynei bad ka jingmap ei ïa phi, uba don ka bor ban kyrkhu ïa phi, ka bor ban pynsleh ïa phi, ka bor ban pyllait ïa phi, ka bor ban leh ïa ki kam ba nga kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi kiei kiei baroh kin jia long thymmai ka jingim jong phi. Phin ym lah ban long mraw shuh ha kane ka jingpang. Phin ym lah ban long mraw shuh ha kane ka bor jong Soitan, ka bor jingdum baroh. Phin ïoh mad ïa ka jingpyllait shisha. Hato phi jubab ne em ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei ba im? Hato phi jubab ne em ba U Jisu u dei U Trai jong nga? Hato phi jubab ne em ba U Jisu u dei U Blei jong nga? Phi jubab ne em ba U Jisu u dei U Kpa bymjukut jong nga? U Jisu u dei U Syiem jong ka jingsuk jong nga. Lada phi la ïoh ïa kata, phi ïoh ïa ka jingsuk. Lada phi la ïoh ïa kata, phi ïoh ïa ka jingkmen. Phi ïoh ïa ka jinglaitluid, phi ïoh ïa ka jingjop. Phi ïoh ïa ka jingpynkhiah, phi ïoh shisha ïa kata ka jingkmen bad ka jingtngen ha ka jingim ka jong phi. Ai ba U Jisu un long shisha ha ka jingim ka jong phi. Ai ba un long shisha. Ym dei tang ba phi shu kren na ka shyntur. Hynrei to ai ba kan da long shisha sbak ha ka dohnud ka jong phi. Ba phin da ithuh shisha ïa U Trai ïa kaei kaba u long. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Haleluia Trai, kane ka por nga ainguh ïa me, me kylli kane ka jingkylli. Kine ki khun ki jubab ko Trai ïa kane ka jingkylli. Me ong nga long uei? Phi pat phi ong nga long uei? Bad Trai, haba kine ki khun ki ong me dei U Trai, nga tip naduh mynta ka sngi me ko Trai me ïoh ïa ka jingim ka jong ki. Men long me U Trai. Men long me U Syiem, men long me U Blei bad U Kpa jong ki. U Blei uba pyllait, U Blei uba pynkhiah, U Blei uba pynshait bor, U Blei uba ai ïa ka jingpynsleh. Bad haba ki long shisha kumta ko Trai ki jong me. Bad ma me me long shisha u jong ki. Kiei kiei baroh ki la kylla noh na ka khyllipmat. Kiei kiei baroh ki jia long thymmai. Nga duwai ko Kynrad Trai, me ai ïa kine ki khun jong me ïa kata ka jingpynpaw da U Mynsiem Bakhuid, A Blei. Haleluia, ba kin ithuh ïa me ba me dei uei. Bad me long uei ha ka jingim ka jong ki. Ym dei tang ba ki shu kren na ka shyntur. Hynrei Trai, to ai ba kin da mad shisha ha ka mynsiem ka jong ki da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid da ka jingpynpaw. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen. Amen. Nga ngeit lada phi la ithuh shisha ïa U Jisu ba u dei uei, kiei kiei baroh ki la kylla naduh mynta ka sngi. Phim dei shuh u mraw jong u Soitan. Phim dei shuh u mraw jong ka pop. Phim dei shuh u mraw jong kane ka doh. Phi la kylla long ki khun ki jong U Blei, ki shakri ki jong U Blei. ki nongjop ki jong U Blei, ki syiem bad ki lyngdoh ki jong U Blei. Ba phi long kein kiba la kyrkhu da U Blei ban long jingkyrkhu ïa kane ka pyrthei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh, phi lah ban wan shane, phi don jingkylli, ki mat jingduwai ba ngin ïoh ban duwai, phone ïa ngi, ngi don hangne ban ïarap ïa phi. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.